haba pipej ya kini ki video ki bala pen PE ya ki jingtai ki ba internet ki ba he bat ki bala plan baha nak benta ki breu bat ki bala pelot ru da ki million dan ki spa million nak benta bensna ya ki te ki jingtai ki ba krau bat ki ba rabba baha hapo ka te ke jaka henrai ka ba plopat ka long ba warah din ba ka jaka kalau ka ba internet ba du kata ta ki breu pat kim dan ki ba syang basa ha ka te ke jaka ki gidag ba pelong ba kini ki jaka ki puta warah din ka jing internet ki yeng ki blasna kerpang blasna baha na menta ki pai ba nong syang snong henrai ka ba plapat ki breu kim dan hadu menta meneru ha ka te ke jaka kane ka de ke jaka ka blasna da ka sarkar jangari China na du usnam arhajar saw hapo ka te ka kintai ka badai hapo Inner Mongolia ka badai hapo kari China kane ka jaka latip kerteng gum kata ka Ordos New Town dan ka bashi ketin China kane ka jaka Ordos New Town kade ka jaka haka bakari China kala pelot hadu kumba arspa million tam ka pisa haka US dollar nak benta bentai kita building ki jingtai ki ba internet nak benta ki breu jokari China ki ba kintob hadu kumban ribuan million ki ban sali syang kata ke jaka henry ka ba plapat kalong ba hadu menta ki breu ki duna ki ba syang basa hakatai kanong ba bat kumta kane kanong ba menta latip kerteng hakelang sudang cakap pertai ki breu ki latip lot chapang kane ka jaka ka ba internet henry ki breu kim dan pat ki ba syang basa bat kumta kane ka jaka kala yo ya kata ka kerteng kum ka China ghost town lane kanong ba jeng kiksud hapo kate kanong ba Ordos New Town bat gender day kinong India jongi kinyo ban syang ban sai ini ki yeng ki blasna kerpang da sarkar China ya ki pai ba kumta ki pai ba jakari India kinam ya dan chu ki basa ki yeng ki bejat bapai dan ki slam ro kin duna ba hapo kari India da ka sarkar India ro kale thik kumbala le kari China ya ki pai ba no syang jakari China henry ka basngosi pat kalong ba kari India jongi kamdai kari kumbalong ka China kari India jongi kade kari ka babam sap adu ka tata bat kumta kasa bon ki jingkordet ki pai ba kasa jinjar kisa syam jing lanat halah jong jing em hang ne hapo kari India jongi ban mentang ni pai bing na syakane ka jaka ki ai gidag ba pelong ya kini ki building ki barat ba ki ba he hapo kata kanong ba urdas kinthli ki daw ki long ba ya kita ki building ki ba he la thet dan la bok lupa daki investor dan kita ki malik ki businessman ba reus pa ba big shot ba cakari China ki la thet lo di kita ki building ki ba he henry hadin begini ki businessman ki syam bagi kita ki jaka par kita ki we ki ying baret baria blasna kari China yang mentaki nong syang snong ki klemon syang bat kumta gini ki businessman ro kimnut ban la business kata ki jaka dan kimnut ban bo tiar hakiti ki building ki bahe namar ka jingduna cagi breo bat kumta kane ka jaka menta kala shu eling krang bat kumne bakala yo ya kata kerteng ghost town balang ro ba am tang kane ka we kanong ba pokari China ka bathli henry don palat nyo pesan teli kinong ba hapokari China haka baka sarkar China kala shnaka ya ki building ki bahe bat klam dan mano ba syang breo bat kumta kita kinong ba pokari China kila yo ay kata kerteng kum kata ka ghost town dan ay kata ka nong ba chung kisud hapo kata kari China